Kumbala YouTube ya kari khasi kum kata kari tip brew tip lay kari tip kur tip kha de ngada sngongu bat ngada sngo kumene banga im bat bangan sa bangana ngala sya kha hakum kani ka ri bat ka jaj benriu Henry ke ka banga kwa ban ong bat ka banga don ban ong ha kani ke video kalong ba kidon kato kani kita ki rang khasi negite khasi ru ya kata ngam da tip tikna Henry ki bala tho kumni ya kita kinong ai jaj kemi bat kumjuru ki bala ben bala kho bat ki bala kenput ya ki kum kita ki ksau lene ki kusbi kinong didrok kinong boat kinong tanglang da ka ba ki kuno ba kadei tang na kadau ba ni ai jaj syaka kemi Henry kani ke jingkren ke jongki dongin daya husiar bat kanum ya lambakla ya nga lene ya phi kinong page bat nok sngap ya kani ke video hoit kila pen sngau sarong lane kila pen sngau meng yala ke jong ke jing ai jaj kpa ke jong ki yo lese kini ki bri ki bakren ki ai jaj syo kpa tikamta nga kentu nga kan pham ye phi khamtam e kini ki ba tho igini kintin lada phi pe ye kani ke video ke jonga sngau bha kum ki parado parasnam kum ki khun khasi ki bara ngi la sha kentang bat la sha pen kentang ha kata kari tibru tublei tongin daya husiar lada ngi keren lane ngi penmi ya kino ki kintin syaka ri bat kajat bru namar kini kin sakta matnyong yano re yano om banga kentho lane om banga ben om banga bisni Henry kani kan sawanra ke jing ya klumar bat ke jing ya sngutu bakla hapdeng jongi di banlain na kata ke jing ya sngutu bakla tongin num ya keno tongin num ya theu lane tongin num ya kawang khti iwe halor iwe ka jing ai jaj kpa lane ai jaj kmi ka syong ha ka kamram jong ka kur lane jong nga lane jong phi kum ukpa lane ka kmi lara shi ying kila ya hun ban ai jaj syakano gano ka long ying la bande jaj kpa la bande jaj kmi kata kadi ke jing suk lane ke jing ya suk ke jongki om bangin ya pensiun lane pen ya sadak danga lane mapi dak bakan tho ya kini ki kintin bat kani kan sa wona ke jing du nong bat ke jing rkhi ben hakiwe pade ki jaj bendiu namar dagane ke jing tho lane kani ke jing ya ben pramangi kiwe pade ki khla jaj kindang ap rkhi ben bat kindang ap shat kemen ba hadu lano kata kasngi ba mangi para khasi ngin ya shrut lane ngin ya shun iwe halor iwe Henry ke ka bang kwa banan ong hang ne kalong ba sngo ba ban tip ya ka khen kur khen kha ya ka jaj ka kenja la phi ai jaj ya ka khmi ne phi ai jaj sha okpa kata ka syong ha ke jing sngo thu ka jonga lane jong phi ki badon ha ka to ka ying om bangin shu ya le kumne om bangin shu ya kawang khti kumne om bangin shu ya kentho kumne da ukso da ka khusbi da ki nong di drok Henry ban ya ai men sim iwe halor iwe kano ka bade hangta ngin sa ya shim ban ngin sa penwan ya kata ka jing ya sngo delang kum ka jaj benriu Henry ban shu ya kawang khti Henry ban shu ya bishni kumne kanum ha bat kanum poi hiru shano bat sikentin argentin ya kini ki nonggentho ngan shu ong tangkani pio jing mentoi ayu tharai da ka ba fikren da ka ba fikentho da ka ba phi le kum kini ki jinglong da ka ba phipen I syaka porthei baro kawai hoi lada phi don ka jingmut lada phi sngo ba sngo dei ban ai jingmut shu ai jingmut se om ban shu ya pen I kumne da ka ba ni ya kenshoj da ka ba ni ya bishni iwe halor iwe hanga hi marwe ngamben yono ru ka syong ha ka jing sngo thu kumbangala de ban pen sngo bat pen shai shapi na ru basdang la phi ai jaj kpa ne phi ai jaj mi kata ka syong ha ka jing sngo thu ka jong phi de nganumben yagito ki ba ai jaj kpa ru Henry ngasyu ong tangkane ba sngo ba bot renti ya ka saindur ka longdur
bat ya ka long renyang ka man renyang jong ukun khasi khara da kaba fitip ya ubreu fitip ru ya ublei fitip ya ka khenkur khenkha khnang banlai na ka shongsang shongma bat ba kari bat kajat benu jengi kan roi parum pare te shwa bangan penkut ya kani ka jingkran ke jonga to mentangin ya pet ya kini ki comments lene kini ki jingkan tho jong ki parlok ki jongi ni wei ong ki ba ai jai kpai ki nang kumno ban khen henrei ki ksau pon roi jai kentei u shenrang dei ba bi ba lech psa saya ka jai ka khong ki kentei phut u ksau na ki sampai jong u mi ki khun khusbi khun di drop sau ini wei pede baro shi perthei kimitu kemi itu kemi tang ki ksau jil bat shushu hangneng in ya pej sagane ka wei pede kadei shisha se ba ong une jat khasi shenrang kpa ba baro shitelup ka perthei ki ba ajat kpa kimitu kemi ka shulong tang ka nongkha nongpun bat nong ai bun ki itu bej tang ya kpa ba ki ajat u ongru da ki ksau ya kitu ki shenrang khasi ki ba ajat kemi ba ki de ki khun khusbi ba imlangkar haga jingdi bu drop hato utipan na neem ki ba buntam ki ba im auria kerni bu kiat drops de kari ayu ki ba penmi ya kini ki jingdi pen bu nangta ki films video ne na ka ba ajat shano pa ne kimi ki kani ka de ga comments ka ba yo na wei na ki nong chung shnong ke sngoba ma phiru ki ba page ya kani ka video ai comments tu ki jongphi ban sngotu lamapi ai jingmut lamapi nang ba baro kawei kari kasi jengtia kan dap karhai da ka jingsu